Pages ngone am bahadin papikiran shpang kowe ka jingtiet hari hadin POE ad advertise hafun hatu ki app kisngap epi ne dei tang ka jingya kendo bon ki brew kingat baki app ko Facebook Instagram ne TikTok kisngap ya ki jingkaran jokpi hari hatu kan ye ka dei shishan ne am kat kum ki company kem ju ngap ya pi man kapor hari ki app kilom data shpang jungpi ka AP search ka AP page ka AP like kini ki data ki arab man pin ads advertise ki ba pi sutanat kan ne kalong baka AI ka start ha ka tep ya ka jing long jong pi par kala man ka dau ya ka ka ba pit la wat kwa te ka kum ba ki app ki ngap hen rei ka de ka data bad algorithm ki ka tu ka ni ki app ki pan permission ki pan jing bet bar pedan kam ya microphone bad camera jo ka mobile jong pi ada pi ai jing bet ki la man pedan kam ha ka tu ka ni beta te kalong ka ba bha ban page binya e ki settings jong pi man kapor ban long shngan de ban ai jing bet lun check settings man kapor download ban ai jing bet tai ki app ki ba pi shania te pinget ba ki app ki ngap ep ne am comment hapo bato se so ha subscribe namar ka thong jonga ka de ban poi shi haja subscribers ko ble shi bun